Ki polit ka East Giant Hills kila yok ban kurup hadut lai spa anyo pulai point Henry poi kilo ukenja bat kiam no ya wei ubriu ubudan kti ya ubalatip kerteng kum ubabul medhi arpundais namrta ubadai na golpra Assam. Superintendent of Police ki East Giant Hills lingba ukurwa upentep bahne ka janmit singi balang Maria yok ka jingtep ka bathikna ka kenhun ki polit na po kiang police patrol post kila pelong ka jingpen up shrip hai ki benta jong ka dam chera hadin bakila yok ban patno ya ka wega kali Toyota Innova ka badan ya registration number AS not iway BV Henriu R Henriu Sao. Hadin bala pelong ya ka jing talasi ya ka ni kali ki polit kila yok ban kurup no ya bon teli ki song ha ka bala thap ha ya ukenja ubadan ka jing kya hadu lai spa nyopulai point Henriu poi kilo. Ha ka jing to okin ki polit kila syamba ya uni ukenja udai ubawan na Tripura da ka jing temu ban pen poi syaka nong ba shlong. Ki polit kila kem no ya wi ubriu badan kti bar ka jing to okit kadang ya syakman kenang ban lap dian syu ya ki weipat ki badan kti.